Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Ka Life Care Foundation, Rehabilitation and Counselling Centre, Sohkhynlam Mawkyrwat, South West Khasi Hills District, ka la pynlong ïa ka street play kum shi bynta ban ïashim bynta ha ka sngi Rakhi ïa ka International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. Ka theme ha kane ka jingrakhe ïa kane ka sngi ka dei Nasha Mukt Bharat Abhiyan, Viksit Bharat Ki Pehchan. Ha kane ka sngi ka la don ruh ka skit shaphang u drugs ba la ïashim bynta da ki samla jong ka kynhun Evangelical Union Mawkyrwat Zone. La ïoh jingkren ruh na u samla Rikel Marngar, Outreach Worker, Life Care Foundation, Rehabilitation and Counselling Centre Sohkhynlam, uba dei uwei na ki samla uba la ngop ha ki kam dih drugs bad uba la shah teh shah khum ha u drugs kumba 5 snem. Ha kaba mynta une u samla rangbah u la lait na une u jingdih uba sniew. How are you? Ym don pisa shuh khun mynta. Ko pisa ba ngan ai mynnin. Te pynlut shaei? Kylli jingkylli sa mei ïa nga kumta. Shuwa ba katu sa. Donkam palat phi. To sa mei, please mei. Donkam palat phi. To sa mei, to mei, nga donkam palat phi mei. To sa mei, to sa mei. To sa mei. To sa mei. To sa mei. Mei. Chupchap. Nga la ngiah jingseng jong phi mei. Balei, ïa ïa mei. Shu shatai mei. Ka korbar kam jong nga. Mei u ei li. Mame. Barai ngut. Skam ja. Nga la nang hi ma nga, nga la tip hi ma nga. Sip. Enjoy. Ala, mei. Ani ka jngai ni. Ani. Ala. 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 Khun, khun. Jai, khun. Ala? Lei, jai ïa me. Khun. Hei, la dang tip ka jingïarap. Kane te ka la dei, la kane ka la dei drok. Hei, khun, khun. Peit hangne. Kane kam dei tang ka khana shaphang jingbalang. Dei kane ka la ju jia ha man la ki dong, ha man la ki shnong. Kane ka jingkyrni palat u drok ka long ka nongpynjot ïa ka jingim, ka nongpynjot ïa ka longïing longsem bad kumjuh ruh bad ïa ka lawei. Hynrei mynta pat ka long sha ka eh. Ngi dei ban kren shaphang kane. Wat ai lad ba ka jingsngew lehraiñ kan pynsngap jar ïa ngi. U khun jong nga u shitom jur. Ngan ïeng ban ïaleh na ka bynta u khun. Kiba kum kine ki long kiba pynjot ïa ki imlang sahlang, ki nongdie ïa ki jaitbynriew bad ki nongpynïap ïa ki para briew. Bai, bai. Bai, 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 bai. To sngap ma khun, lei lei. Sngap. Alang, wat phi slai. Ki don ki nongïarap ïa phi. Ki don ki counseling center, ki don ruh ki rehab center. Ngi ruh ngin ïarap ïa phi. Ngin don ryngkat bad phi. Wat phi slai. Ïa na. Ïeng ïa kaban kren ha kaba ïadei bad kane ka jingshisha, khamtam katkum ka jingïaid jong kane ka sngi por bad ha kine ki sngi ba mynta. Baroh ngi tip ba kine ki sngi ba mynta, kine ki sngi kiba ïakynduh shibun ïa ki jingeh ha kaba ki longïing ki longsem, naduh na sor haduh na kyndong, kiba bun ki khun samla ïa kaba ngi la tip ïa ki ba ki dei ki lawei jong ka ri, ki lawei ka shnong ka thaw, ki lawei jong ka balang bad ka imlang sahlang. Hynrei ki khun samla bun sien ki ngop ha kane ka jingdih kaba pynbuaid khamtam ha u drugs. Kumta, ha kum kane ka por ba khlem mad kaba mynta, ryngkat ka jingtreilang ka jong ki na ka liang jong ngi, jong ka Rehabilitation Center nangtei, ngi wan hangne ïa kaban treilang, ïa ban pynbna bad ïa kaban kren ha kaba ïadei bad kane ka theme ïa kaba ong ka Nasha Mukt Bharat Abhiyan Viksit Bharat Ki Pehchaan, kaba mut Drug Free India is the identity of a developed India. Kane ka dei ka bynta bad ka theme lyngba jong ka dei ka por bad ka khlem mynta. Ngi sngewkit kamram bad sngewkit khlieh lada ngi ki para samla bad lada ngi ki nongshong shnong ngim don ïa kata ka jingkit khlieh, mano kin ban kit khlieh ha kaba ïadei bad ki khun samla jong ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Kum ban ban biang, kumba ngi la ong naduh mynta hashwa, ba ki samla ka dei ki lawei jong ka ri, ka jaitbynriew, ka shnong ka thaw bad ka balang ne ka imlang ka sahlang. Kumta ban ïaleh ban ïarap ïa ki haba ki kynduh ïa kine ki jingeh, ka donkam ïa ngi ïa ka ban ïatreilang, ban ai ka kti kamon kadiang, ban sngewthuh ïa kane ka jingïaid lynti kaba kine ki briew kiba ngop bad kiba kum bakla ha une u jingdih ba ki lah ban lait noh. Ka thong jong kane ka Nasha Bharat ka long ïa ban pynlaitluid ïa ka ri India na, ïa ban pynlaitluid na u drok. Te namar kata, kumba ngi tip ba ka sngi kaba lashai ka dei kata International Day Against Drug Abuse and Illicit Trafficking. Namar kata ngi don ruh hangne ïa kaban ïashim bynta ruh kum shi bynta ban ïarakhe na bynta ka sngi kaba lashai. Ngi don hangne da kaba ïatreilang ryngkat bad ka Government of India, ka Social Welfare. Ka DREAM ka dei kawei na ki tnat treikam jong ka sorkar Meghalaya ka jong ngi, kaba don ïa ka thong jong ka ka long Drug Reduction, Elimination and Action Mission. Ka theme jong kane ka por jong kane ka snem ka long Break the Cycle lane Stop Organized Crime. Kumba ngi tip baroh ba bun sien ki briew kiba la ngop ha une u jait jingdih, bun sien ka ïalam ïa ki sha kiei kiei kiba kham mynsaw, nga lah ban ong, ha ka imlang sahlang. Namar balei ngi ong kumta? Hooid, don kiba pynïapher ïa kine ki jait jingdih, ka kiad bad u drugs. Hynrei kawei kaba kham, hynrei ngi lah ban ong ba kine ki long kijuh. Hynrei kaba kawei ka long ba ka kiad ka long kaba kham tad ha ka dor, hynrei u drugs pat u long ba kham rem ha ka dor. Bad dei na kata ka daw ba bun sien ki briew ba pyndonkam ïa une ki poi ruh ha kaban ban leh ïa ki kam sniew kiba har rukom. Shisha ïa kaei kaba nga mad bad nga ïaid lynti ïa ka jingim ka jong nga. Ba shisien ba don ka por ïa kaba nga long uwei u victim uba la ngat ha katkum kine ki jait jingsniew. Ka jingkordit, ka jingjynjar kaba lada ngan shu batai tang da ka jingbatai ka jong nga ngin ym lah ïa ka ban shemphang lut. Hynrei tang kita kiba mad hi ki lah ïa ka ban sngewthuh. Nga ïeng hangne ïa ka ban pynshlur lem ïa kiwei ruh ba ïoh lehse don na pdeng kiba bun kiba shu ïohsngew, kiba shu bna ïa kata ka khana shaphang u drok. Ïoh lehse ki don kata ka mynsiem, ka jingkwah, ka jingthrang ka jong ki ba ngin mad lem ïa u long uba kumno. Hynrei ka jingshisha lyngba ka jingsniew ka jong une u drok u don ïa kata ka bor ïa kaba lada phi pyndonkam shisien, arsien pyndonkam, u la bat ïa ka met ka jong phi. Kat haduh ïa kaba phin ym lah shuh ïa ka ban lait da la ka jong ka bor ka jong phi. Phi hap ïa ka ban donkam ban wad ïa ki lad jingsumar. Bad ki lad jingsumar ruh lada ngi phai ki long ki lad kiba ngi hap ban pynlut ïa ka dor kaba rem kat haduh ba phin ïoh mad ïa kata ka jingpynkhiah. Te ka jingeh ïa kaba kine ki nongdih drugs ki mad ka long ba kam kut tang ïa kaba ki pynjynjar ïa lade shimet. Hynrei ki pynjynjar ïa ka ïing ka sem, ki pynjynjar ïa ki para marjan marpa, ïa ka shnong ka thaw, ka dong ka thaiñ hi baroh kawei. Kumba ngi lap ïa ka jingshisha kaei kaba ngi ïohi wat tang hangne hapoh dong Mawkyrwat ka jong ngi. Ha ki lai snem saw snem mynshuwa ka dei ka shnong kaba shngaiñ, 10, 11 baje da miet ka ïew ka dang shongshit, ki dukan ki dang plie. Hynrei naduh ba wan jlei une u drok shapoh ka dong ka thaiñ, kaei kaba jia, 8 baje mynmiet don tang ki ksew ki ban ïaid hapoh ka ïew ka hat. Kaei ka daw ka long ba ka bor ka jong ka jingktah ka jong une u drok ka long haduh uta u pud, kat haduh ba un ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki nongpyndonkam ba ki hap ïa ka ban ïaid lyngba ïa ki saw tylli ki bynta kiba ngi ju kren. Ïa kaba kin ym lah lait ki nongdih drugs ki hap ban ïaid. Bad ka lah ban long ba kita kiba ïaid ïa kata ka bynta lada ki kyndit bynriew noh, ki wad ïa ki lad ki jong ki, ki jingsumar, ki wad ïa ki lad jingïarap, ki lah ban lait na kita ki saw tylli. Hynrei la kumno kumno ïa ar lai tylli ki bynta kim nym lah ban lait. Bad kita ki long ki hap ban ïaid kine ki saw tylli, kita ki long ban khrong, ban pan kylliang, ban tuh, bad haduh u pud ban pynïap ruh. Namar balei? Kumba ngi tip, ka dor ka jong u drugs ka long kaba rem dor haduh katta katta. Ïa kaba kin ym lah lait ha kaba nyngkong katno ka spah kaba kin don. Hynrei kan ym lah ïa ka ban pyndap pynbiang ïa kata ka jingdonkam ka jong ki. Namar ka jingdonkam kan ym lah ban neh tang hajuh, hynrei kan nang kiew na ka por sha ka por. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.